Hari ini kapor mentah kedan kejing plaในกองยาร์ลินเสียมขัดเอียงในkaporเป็นยาทุยาเกยกับบอลทรายอุดรละเละหากจีเอ็มกับจงอีกองยาร์ลินอุดรเป็นยาทุยาเกยกับบอลเบลละเละหากจีเอ็มจีตัวยาทุยาเกยกับบอลทรายละเละงาโดนทั้งเนี่ยเป็นพลายาเกยกับบอลทรายละเละงามันชมตะโยสิ่งเบลมั้งบารอกินกีบนายเวลาเด็บกิลาดอนกินเรียวโยพระบนายงาชาหากจิงสตมงาจุดด้วยมันก็สงีงองบาตรายเป็นแค่ยังงาบางอันยอบัญชากรียเมียแต่ในวัดลักตารุงามจุสังเกตยากับบัญชากรีอุตรายหารังกัดจิงสตมงาวันเบ็ดบัญชากรีอุตรายแต่ในฮะมันสงีอุเบลงตัวมายาเด็บเชื่อมกับจิงขวายอุตรายงาเครนอัตตาหางตางาด้วยอัตตาแต่ในไองัวอุตรายmenganda poi hayang siya kata kajing pang ngami os ngausu namar kata kajing stom jonga kadon kajing terha hagi kejan ka khluit be kum kading ngam juo thia man kamien de ka pendik siya kata kajing stom yanga man kamien ngam juo thia de rei ngai ngoi utrai pat na du man chem tayo sngi mon dia maria deb ya kajing khawai utrai de ngas ngau hadu menta kata kajing terha ki kejat kam don shu ba kata kamet kajing telat ru ngam don shu ngalalong sting ngalalong smart bangan tre ngan kata ngan ni eiru dengan haduk mentang ayang kumnero kadai kajing smart kajing sting ngam dan jing pang ngam dan ni aisyu de wat kataru ngala ada wan shim dawai doktor de kilale yang ngai kata kates de ngawat ngalik shim da kates ngam pat yo ita kates giong yang sawan shim de re ngam pat yo mali shim da kates haduk mentaru de re ngangej bah kata kates ro kanum dan ni ai utrai la de penkia lupa yang de ngangej ba kasnam ko jong trai kadai ka badon bor ngapla siya kata bang mat haladia namar arsien ula penkia ingan ke jingpang kata ka basyir kai tam na ka beningkong ndai mentaru ngat ngej ba kadi ka senam ka jong utrai ka penkia yang ya kata ka met ka jong namar utrai ula penim yang na ka benta bangan syakri ya u ten na kata ka dau utrai u penkia be yang man ba ka jingpang kon banyele yang ndai utrai jusha namar ngadon ha ka jingka ka senam ka jong utrai kanu ka bod jingpang jistom kanum la banwan banyele yang dengan baru ngej kini omat ya kata mo habang isyem ya ka jing khawai utrai ngin dayet ngin dak mi bahaya la dia hatu ngilong de em ki babet ban syem ya kata kami ke jong utrai namar kami ke jong utrai ka di ka koridor hadu kata na ka benta ka jing em ka jongi iwei pa iwei bangin num le ka ya kami ke jong utrai namar kami ke jong utrai ka di ka badon bor ka di ka crown namar ka senam ka jong utrai ka di ka barem dor hadu kata ka di ka papen kya ya ke jing pang ke jing stom ke jing ke jing yale kinu ki bawan ban ka ki bawan ban dan ha ka jing em ka jongi ka di tang ka senam ka jong utrai ka balawan pelaj ya ka jing em ka jongi kata ngapla ya ka ka bang syam ha ka jing em ka jonga ngidon ha pring ki jing ngidon ha pring ki jing yale ande ka senam ka jong utrai ka pelaj yangi kata na ka menta ka buram ka jong uble amen amen I thought you would jump to try hallelujah ai ngồi utrai pleng ha ka jing khwai utrai ka don ka bor amen tadam de ben ken sting kri utrai ka lan pen khia lan pen yap tu de sa dai di kulmar tamlong kadai kata ba ktien choblei ka ong kata ma la dafidi kulmar de klem buram ikan jayu jingpang kro jingpang sangam jing yap te semua takada mlong ai ngoi blai kan do biang sesien de parlamenta bat nganget ngai kublei fi wei pe baro haga kerteng u jisu amen ya pi ki ba don haga ne ke jaka ba ya pi ki ba ngap na yeng ro ne ka por ngai ngoi blai bang yo ban ya kan do biang kumne bat si sang don ka ktien ka jong play ka ni ka por menta fida don ni ka bible ka jong pi bila ban pule ban nga ka ni ka por na ka siti saki hebrew ka lanong ka basaw ka ni ka dakot ka bakat lai ka ktien ka jong play ka ong barom don ka jing tau ka ba klem pau hakmat jong u henry ki aka baro ki long lingkut bat ki ba pau persya akmat jong u bat ubangi don kam ka babel kaong om dan ke jing tau ka baklem pau hakmat jang u don bala ban ri no trai don bala ban buri ha po donut ndi tang ban ri lesi ban ri ha krum mau lene mau siang lene ban ri po kali ne ban ri po iyeng kam dei tang umta wat ye ke ki jing mat ru ka babel kaong bamla ban buri hakmat jong trai henry ge ge baro kilong lingkut bat ki pau persya hakikmat jong u bat ubangia don kam ka babel kaong umta don bala
ban buri ila di nautra fina puli kan ke lenong em ke kran chapang ke sngi ke banyo ke kran chapang ke sabatan kumno bau tau briu unrung syagata ke sabatan syagata ke jingjo tat ke jong trai bat bangan poi syata ngan wara nabasdang amdan ke jingtau ke beklempau ke khamat jong u bading ta kwa ban iv ke jingkai ke ne ke por baladang nyemla ban long ki briu ki balong excellent ki briu ki ba janai nginam la ban lidrung syakani ka jingja that jong trai ngan pulia ke ne ke por kal nong besau ke ongom ni namar ka tang ini shepting haba ngidang sa ka jingkular ban lid besut sya ka jingja that jong u yo kumnore uno na pi uba imat ban kat syaka namar sisha hangiru layalap ya ka gospel kumba hagitaru henrei kata kektien balayo snau kam shimlam penmentoy ki namar shimla khnyat lang ya ka bat ka jinget hakita ki bayo snow namar ngi ki balanget ngilit besut syakata ka jingja that kumba ulaong kumba nga ngalasma ya ka jing bitar jonga bakinom le sut shu syakata ka jing jathat jonga ya ka balong bala pendep ya kita ki kam nadu bala seng nong rim ya ka perthai namar ulaong ha ka wei ka jaka syapang ka sngi ka bahnyo baru blai ula syong sngi no ha ka sngi ka bahnyo naki kam jong u baro bat hang ni pat kinom lai sut syakata ka jing jathat jonga namar kata ha bala yo I blasa badon ki bala lai sut syaka henrei bagita ya ke bala ya lap ya ka gospel men shwa kem shimlala ban lai sut namar ka jing bam ngai pat ula bu ya ka wei ka sngi baru ong how David andala slem kata men ta ka sngi kum bala ong menshua menta ka sngi lada pinyo snow yo ktien jong u to wat pen ila ka donut jong pi namar lada Joshua ulala ai ka jing shong that yaki unam lakren hadien kata syapang ka weipat ka sngi namar kata kadang sa ka jing shong that ka sabaton ya upait lang ublay namaruta ubalik besut sya ka jing ja that jong u uhiru ula shong that nagi kam jong u kumba ublay ulale nagita ki jong u hang ni ka kren syapang kata ka sngi sabaton ka dekat ka bapra ka ong ni namar lada u Joshua ulala ai ka jing shong that syapang kata ka weipat ka sngi namar kata kadang sa ka jing shong that ka sabaton ya upai lang ublay ka ai ka ni ka sabaton ka sngi shong that ya upai lang jong ublay kata ka dei ka banginya kren ha ka ni ka sngi ka mamenta ublay nadu bula thau yu brio hadu amenta kadon kanusnem Adam hadu unowa kadai kano ar hajar snem Noah hadu Jisu ar hajar snem Jisu hadu hangi kano long kano rio hajar snem nagan rio hajar snem sa asakanu snem pat saka bekut no kasa sa si hajar snem kanon gay sa ka si hajar snem ka badang sa tadeng ta findapet ka tin ka jong blay ka ang ba ka sisngi ka jong blay ka long kanu snem how brio ka long si hajar snem u blay ulat how hadu baun pendap yu brio ka dai nriu sngi bar hadin nang ta ubo ya ka sngi ka bahnyo ka sngi shong that tadeng ta nriu sngi hadu ulat how ya u brio ka bamut nriu sngi ka bakren yaki nriu hajar snem bahadin katakan nriu hajar snem ka sa asagay sa kata ka si hajar snem ya ka ba utrayun sunsyar ka de ka jingja that kisnem jong ka jingja that tongan batay khendiat ya kata menta ka ay ka bangingiap ka de sa kaway bagata ka long ka jingrong no andala rong no ya ka balang hadin nang takan jagay nukan wan ka jing sunsyar ka jong umrat klaw ka baka nosnem nyosnem hadin kata ka nyosnem utray unwan ha ka jingwan arsin ka jong u but habawan ha ka jingwan arsin ka jong u unkum unte yo soitan but nang takan sedang kata ka jing sunsyar ka ba si hajar snem
Bat kani kadkot katok kum ni hang ni. Mano banrung sya kita ki si hajar senem. Mano ban letrung syata syakata ka si hajar senem ya ka bau try open krek na ka benta ki banget. On na ka benta jong kita ki balong kum no. Ka babel ka ong kadai tang kita ki brio ya baki le snow la ya lap ya ka gospel. But kilanget Henry kita ki belayo snow ya gospel. Kim shimlanget namar ba kim shimla snow bakalong ka bamento ya ki. Namar om shimla khnyot lang ya ka bat ka jinget ha kita ki biyo snow. Haba biyo snow ya ka ktien ka jong blay ka bumut pihak banyak klek lang bat ka kum khnyot ata. Ata ula aban bit lada don ka ka Kalau kau ju lada syok snow yang ketien jong blay, lada klem dan jinget kata kajiok snow kaherno, kamla abanya snow lang. Tadeng tahap apyok snow yang ketien ka jong blay dan kam banyak knyot lang ban klek lang, bat ka jinget knang bon long ata la ban shubam bikum tu itu ata klem da klek Tadeng tahap knyot lang, klek lang ya kata kajiok snow ka jong pi. Rengkat baga jinget, baga babel kaong tang ya kita. Kaong ketin ke jong blay, namar ngi ki belanget, ngilet besut, sya kata ke jingjat hat, kumbau loong kumbang alas smaya ke jing betar jonga, bakinom ya let besut, sya kata ke jingjat hat jonga, laga long bala pendap ya kita kikam nado bala sengnong rim ya ke perthai. Kenmawi kini kawai, bau blay ladap kular lupa yu Abraham ya ke baun ai ya ke ri kanan. Yo anam yo ekri kanan. Ki Israel ki yo anam yo ekri kanan. Ki yo ublay kular roh Joshua ban possess ya kata gari. Ya kata ro ki yo. But ha kata gari ru ba ublay uladap kular lupa kadega jingkular ba ujisu unlong unong sensyar. Ujisu un sensyar ay bitep. Ha kata ke syajar senam ujisu un sensyar. Ha ba un wan biang sing ni ka berthai unsun syar. Bomde bu unsun syar ha kata ka bakin jamin sim, henry unsun syar ha ka bakin jadok. Bat no unsun syar, rengkat bat kita ki patlang ki jong u ki bawan na beneng. Bat no bat kita ki ba fitip nam ha ka por jo ki unsun syar marat klau kin don kita ki beri ki balat imru, klem da sim ya dak jong marat klau. Kindon ru kita silak sabu-saw hajaro ya kaba anshan syap ya kitar kindon hakadok. Kitar kinyat lang say siya katay kajingsen syar kaba siya hajar senam. Bat mano banrung siya ta ngaong ipi daytang kita ki balayo snow bat ki bakle lang bat kajinget. Bat kay kata kajinget kada kajinget kaday kata ya kabahau blay ulapan pilang baga ketien ladap hinget ya katam ladap hinget but pi discipline ya ladi ladap pi discipline pi penlong ya ladi kita ki breu ki balong excellent haga ketien ka jong blay de hang ta fi yo banrung sya kata ka jing jatat sya kata ka jing sensyar kaba si hajar senem bat ka kwa banong fi ban lech chatai ban sensyar lemba du kris ngihap ban sensyar syana du mentah. Ngin sensyar kumno, kay kata kajing sensyar ka bamenta, kajing sensyar ka bamenta amde bang sensyar gi ksut ne sensyar gi breu, ndai ka baneng kong ngihap ban sensyar ya ladi. Amen. Mdai ba ubreu sensyar ya gi kon ban kata don kami ban sensyar tambah kam dei kata kajing sensyar ka bakum kata ban shu ya ka lock ne gi kon ne gi breu ban control ban sensyar kam dei ka bakum kata hanrei nengkong kadai kajing sensyar ya ladi lada ubreu ula ban sensyar ya ladi utau ubreu unlong bakum no ubajanai tadi hingta ngine pej agane kesngi example jong wei brio ubalong excellent nakmat jong ublay ya ka bau yoru ya kata ka benta ban sensyar but ladang ipej ya kata ngi shibun ki brio ka bible ki balong janai lani ki balong excellent hakmat jong ki brio barakmat jong ublay uta wei ni kita ri Daniel barang ta kadon Esther
kabalay u Joseph. Kita ngi brio laganyaw ki buon baha ka Bible nrei tangat to ka nitli. Tahani ka singi nga kwa ban kren syapang utau brio. Yaw balalong excellent haki aka baro bat yakaba ulayo ru ban sensyar. Badehing ta kwa banong yapi ban rung syatai dan kam man sedang nadu mentah. Amen. Bat ngi ihang ni hau blai kam ju sedang da ka bahe u blai u sedang sya da ka berit. Badehing ta u gentiu sya ka da ka bakrau. Kade o Bible ka ong lada ka jing sedang jong pi ka long ka ba? Rit henrei ka ba? Kut jong pi kan long ka ba? Krau shi ka de Tadeng ta ngisdang nagabarit bala nga puli ya kanay kapor ngalaban shim ha kanay kapor ya ka example na ka nuksa gajong u Joseph. Ngapay katin gajong blay nga ba uni ubriw te ulong siya uba janay. Pinapuli Genesis nang balay punyo ng ihang ni kaong hani kadakot ka ba na do manengkong tertergong henrei u Jacob ula syong sa hakari hakaba ula syong ulong sok shnong ukpa jong u hakari kanan ken kani kalong ke tu khana syapang u Jacob u Joseph haba ula khat news nem ka kerta ula juap iki kin hun lember ki himen jong u bautau khna ula don bat kita ki kun shinrang ka bilhal lember ki kun shinrang ka silpa ki tengah ukpa jong u Bat u Joseph ulawan yalap ya ketin bamba syapang jongki ha ukpa jong u Joseph ule ayo ulet ban penshoy ulet ban yatu ulet ban pla ya ga ka ba kita ki himen ki jong u kile ha ga ba ki don syakata ka klau ha ba ki don ban syarai te kilang brot U Joseph namar baudei, he's a man of excellence. Uyo yaga jingdu na le se ula persyang man penbet yagi himen jong henrei kini kim snap namar udei berit. Le se iki blang ru kia bam kat baman kia di kat baman kia penyap kat baman ba une ukta. Uang ba kani kamlong ka management kamlong kumni. Pimla ban syia bam kumni pimla ban syia lekat baman namar bang ngihaban kenjing ken le sewang ngihaban petru kumno kita kiba bhana kiba snew le kino kita kiba la ban penka gino ndrei kini gimen le se kim snap u Joseph le kim ju pet baru ya kata ba kumno kin bam plang le kumno bikin sumar kum kita kinong syarai bar u Joseph aga dono jongo umhon ya kata bar ulet ban complain ya kata ha ukpa jongo ba onda ba ki himen kiwan ukpa wong syase long kumta ini kimen ono wisu ifi wisu para jong fi niki klut lesi kedon ka jing ai report ru lesi lang brot dan tang san po teli yong ki biang lut baro ki don shispa ateli lang brot pa we will page this cloud pa ong la roy tambah kim roy kita gilang brot kim biang kim bit kane ka penling ai ka donut ka jong u Joseph But one man let's say kata ka report. Hagini kisngi let's say pitre hakano ka company le pitre hakano ka jaka tre ke jongpi let's say hakata ka jaka am pidei ki ban ai jingken. Pidei ban ai jingken regini ki bahe ki yong tho bi ka bahe mo. Dan wi ba yong nga ni pastor nan resign don ne kam malai namar ba ki pha tho be da ka jingken ka bahe ngatip Kiong ketu kelas ni mereka empat senior. Thok jingken, jingken banyo banya. Menlayu, mengut je dia. Jangan resign dengan kamu what nom resign? Pi bilang kamu Joseph, ya thok pensoi syaukhpa. Itu pensoi kamu no. Orang lada pasanya pi dah kabam day sign laga sign melongpop, orang melongpop dah. I will kit pop gitu tang pi ya thok pat. Khpa kalau kamu ni. Orang dua ya kata ke jing thok ke jong pi, dua ya kata ke estimate ke jong pi, bagi tai ki ba puli kan dan ke jing kta ya ki ya thok pensoi. Lada pi bidai berit pimla ban le namar pidana ke bor ke berit. Pimla ro ban resign to ke kam namar u blai la kar khui to ke kam, ban ha pidan ha ke to ke kam ke pidai ban le. Hap ko ngo itu ki ba he, pimla ban le persai ki ba he ro.
Kaya video man le kalong duai halor ka to benta. Dan kibri yung resign no, lalu fi resign fin besar kaya iki kun. Fin leo no. Om pidan no to ka jaka ya ka ba pi ya ka ba ka halong ha ka ta ka dor dai ma pi ko mu Joseph ban ya thu pen choi shau pa ya thu pen choi papa ka long kom ni te papa ki pha tho estimate yang ha ka ba he ba Henry ka ta kam dai kum ta to papa sneng ma pi ya gitu kinong pha tho ya thu pen choi kila ban dom ya pi ru thrai u Joseph li thu direct am ta dau himen ki dom la pi thu pen choi shuk pa ba menang dan wai berkupa bah beneng un selit seneng ya kita kibamut ban bam club. Ya roi try. Ai bapin long excellent hakakam ke jong pi. Amen. U Joseph umla ban lei uli thu ban shoi ke sha shun ban. Tadi kita la piman menteri hok ngatip ya kene kawai pin sa sha shun. Pin le agam no kum tu singi ngadang keren ya kata khubor step Hakani ko percaya ya don lang kita ki babahabat ki ba snew ki jingtong ki babahabat ki nyut ki don lang ban mla ate ban ong ban put no i ta ki nyut ha ba mut put i ki nyut teng kum put ri babah ta dau jisung ila ka i maria san lang piru san lang bat ki tang ka ai ka ba pidai ban le kum ki banget pi hap ban ya thu shauk pa amen but fitip na kini ki hinmen ki shun ya une upara. Ba une upara rutip begini ki hinmen ki shun ba. Tang bom jule arsap ra umkiar na ki udan bibat ki. Hakapor ba kupa mo upa. Yau Joseph ban le ajing bam ya kini ki hinmen ki jong u Joseph u kloy ban le ban ai ya kita ki jing bam ro. But shwaya kata ulai thu shwaya ka jing pos niu hakini ki hinmen. Kini kimen habagi asngo ita ka jing pos niu na lor bagi la khlut lupa ya bo niu di babalan niu boleh start uniu nong YouTube ni shoy uni busu ni kiwit da udan mau u ya thu khana sai ita ka jing pos niu ka bo pos niu ya ka bo blai pun pa ho ba kum no ba ka babal ke thu hang ni rangi pule ga tin kan nong balai put nyau ni record ban riu tando basan ka ong Joseph wala pos niu ka jing pos niu boleh ya thu Yaka haki himmen, tikil nang kami si ya bawalong haki, to snow mentang kerpat ya pi, yaka ni ka jing pos niu, yaka wangala pos niu. Te ulit ban communicate, udairu ubriu banang ban communicate, stem udai ubriu banang ban keren. Kau mut unang ban keren, tak ada lah fikwa ban long excellent em pinang hab nang ha ban keren, amen. Ni bin sulong tumut temat hafik keren dan nang ban keren, amen. Pinang ban keren. Teng kadi lembaga ketien ka mengikren kadukut ke jinya dai. Teng im nang man keren tak daw ki haga jakaban scam kata ke jinya dai jakaban bah ta ke jinya dai Henry kerkom keren dai teng kalong temut temat teng kata ke jinya dai ka kadukut no teh musngobang. Henry uni ukran ni men wala daw tip ki isi ukran will communicate bat ki. Bau ya thu ika ke jing pos niu. Wang namar hakmi ngidang yate song yagi thup ka baha galingka baha khmi ka song jonga kalakhi jot bakala yang bet bada khmi ki song jong phi kida yang lingwiar kemut kida pendam bat kida yang nguru ya ka song jonga ong kuma pen shrai shu te anda kum ta ki himen ju kila ong ha shisha men sen shar halor jongi bekini ki smuk thu ya kata ki shisha men sen shar me halor jongi baru om tang katan report new biang bat ngala pos new ka wei pat ka jing pos new arban bat ula ya thu ya lagi himen ula ong ru hakmi ngala pos new sa ka wei pat ka jing pos new bat akmi ka sngi baru benai ba khat wei ki klor ki yango enga ka bomot kmi kpa ba kita ki khat wei ngot kita ki himen sinrang ken dem ban ngo ya ula ya thu hau kpa bat ha lagi himen bat ukpa jong ulas neng persya yu bola ong hatu ka ka ni ka jing pos new ka mame pos new ni jani de pos new ngi lem no bun kibri de pos new gila yu li thot tim nami khandai number yap ta ni gidan ti number gidan la ka jong ka jing khen mo
teng ki jing pho snew ki jong i teng em ki long ru ban pendom pencerai teng ki ba penduk mensim ye ki we kene ki jing pho snew ki jong Joseph ka penduk mensim ya barok ka khot bakat we ka hang ni te ki men jo ki le bishni u henrei u kpa jo u lakin show ya kata ka jing ong halaka donut u kpa te u lakin show u kan mau dengong ya kata kat ba ki ni ki men ki la bishni ya u Joseph kai ba jang ni hadin nang ta kai ba ja ki le kum no kpa u pha ya u ban le ai ta ka ba mali khmi ye ta ki men ki jong u ba ki don ba ki ta ki ken hon ki jong ki po shekem u kpa ong khilet pe ye ta ki men khilet pe ye ki mo ki sharai de ki ken hon ki ta ki langbrat ong khilet pe ta ten tu fina pe ka khot ba khat saw ko ong tu khilet nga kerpat ime tu khmi ye ka sup ha ne em ba ki men jong me bat ka bha ba ki ken hon tuan lam ktien pat hanga ong khilet Letpet inspect yaki hadin nang ta sawan lam ktien hanga kilong gumno. Uni kupa teng em i kumba ubo i ugum spyro. Long sentiat te wong gumno kilipet wong. Kabahana yaki bagi men jume bagi kabahana bagi ginhon. Tawan lam ktien pat hanga. Ulalit syata kai ka bajau ulalit kimdan hapo shekem kilalit chadotan hana ulalit wat iki syata bat onda baki iu teu Joseph ulawan kai baki kilaplan kalong bet penyap noyu namar balai ba u long ga jinjin thot ya kita gihin men kai ka bajang ta ngi hang ni ba kita gihin men sisa kilamut penyap Henry Ruben ulaya daw ang MP ben penyap tem day kumta to abengin shoot tap no ha thliu ba din nang tangin sa siya mau yap nong to thliu kile si siya kumta bagila mut ben penyap tadi nang ta namar kata ka jing sneng ka jang Ruben hadin ta ki shoot tap no ha thliu bam dan shu ba hadin nang ta ki khmi lanti bun sa yap no hangta barkai ka baja tigi om man bu ang ta thliu kam sulong tadi nang ta ki ong tongin ni di no yo Bagiwan kita ki skin hon ki nong Midian ki layat lanti nang ta bat ki dino yau Joseph kumu meraw bala dia unang ta upoy siya kari Egypt ngatray kata ka poram u Joseph upay ta ay ba believe sure ki kurai tum ki le bori u ni mar de baret te ki nyan de fi u ki nyan u de fi bu pli knaret Dang dia kena teenage semua khatnya usnam tu dan. Kini kita balak khamrang ba. Kila benye uhang ta. Long tos ba ni tu snai la minga snai ko ya man ya thop shoy. Snai ya me. Ba tai start hanangin sensyar ma me men sensyar ma me ngin dem ngi khamat jong me. Ha giang kabha ba me men let no menta. Kilamut ban penyap kila amno ki loj ta ka jan ki ba tho bron ki jong u ba ki penyap ya kata ka wi lang berat pi hang tar ki penyap ta ka lang berat kim dan jing snow ya ta ki lang berat ki kim dan account kim la ban manage te ki penyap ya ta ki lang berat enta ba ta ka snam ta khun lang berat penjau ta ka jan ba ki rai ka ta ka jan chau kpa ban li a ya ka report pa i baju i la yap Ha? Baju layap. Hoi, layap ujo. Kumno yap. Ngilap setengah jan. Kilapatar ki merat klau u pet kena ke jan ki pni ta ke jan ke bla thok bron. Ke jan ke bupong u Joseph. Ba hadin nang ta ba ta ke snam. U kpau da yam u da les ngosi aduk kata-kata. Ba nang ta ke story ke continue ba u Joseph upoi siya ka ying ka jang uprotifa ba uprotifa uday uprotifa ka babel ka anghang ni ba uday utaw ubriw uba don ka kerdan ka bahe ka babel ki thu ingi hang ni ka ong ba u Joseph ulapoy siya ka ying ka jang uni uprotifa ngin puli ka nong ka ba lay punyo to the khot ka ba lay punriw ka ong bar kita kin jamidian kile di u Hakari Egypt hau Potiphar unong kam uparo bat unong sumar barang ba aka ying jong u. Uni uday unong kam lene uday u kenja minister haka ying ka jong uparo ba unong sumar barang ba
kaying jang uday minister home affairs. Minister of Home Affairs. Ne uday minister jang ka home, ubat ya ka home affairs. Tading ta ba uni onda habaw Joseph upoy sa kaying jang kababal kit hu ingi hang ni nong kabalay kunday kong kumtang layalam arsut yu Joseph syagri Egypt siya unong kamparo bat unong sumar barangba kaying jang ba ulat hit yu nagakti kikinja Ishmael kibalayalam arsut siya tayo bat utray uladon ringkat badu Joseph ba ulalong ubriw baman bae bat bo syong kaying jang tao kinja Egypt ukenrat jang bat ukenrat jang ulayo ba utray uladon ringkat batu bat utray ulapin man bae gi eke baro agakti jang yaga ba ulale baru Joseph ula Shem ke jing Shem sungobha ke jing sungobha khamat jong bat ula nang syakri bat ula bo halor ka ying jong bat ula IT ki AK baro kat ba udon hapo ke ketiga jong ngi ihang ni ba Joseph udai ubreu bolong excellent udai manager betriam ha manage unang banle AK baro balai bu yo ya kataka jingla kan mau ikani ka way ka banlong excellent kam de ka gift pihak ban practice banlong perfect kadang kau ka jing itu khana syapang Michelangelo de unong drodor betriam ba kau ka por kat ba unang draw itu kau ka painting ha tu kau ging mani ka bahe ba usutang tang niki mombati la ya tu bar hadin nang ta am udro ha ka sat udro kum no tip uthia be lendang but udro daga batia lendang but hada ka por la dan way u assistant ka jo wan wat urung hata ka yeng mani umi noi noru u khot Michael jar pertawing Michael jar do lai sin u perta usong omta ane me tu pai shanodan shanai sijrong umi sino ui Michelangelo shatai shadin jong to paya jong ta kayeng mani upai layu hawi ka kti udan brush sintur udan we brush u draw daga batia udang draw ya kata ka thapniang jong to angel ha ka badum sunan u draw u master ya ka painting what ha ka badum dei wala nang lupa hanrai u practice sado kata ba ulala bandro wat haga badum. Tadehing ta uni wang utaw assistant jo belai medro istus kendang mano ban istus kendang. Mi ihin badum kan ini ong. Ngai temano ban kata ka jingdro ka jame mar medro istus kendang. Ublay wang. Lalu mi mano ru re ublay tu wang. Ngakan mau si sien ngai Baudan itu unong ilek football Ronaldo u praktis sado kata balada shoot ya ka ball pelip ya ka lat unang manhead Marsen shoot pelip no ya ka lat utip ya ka ball kawan hang no but u head bidan ha gol pun sin le ya kata but u master but u marsen itu ka kejat jong breu bukan jat ulah tip ka ball ka her seno but ha ka badum ula ban head ya ka ball kata kam dei ka sap ka dei ka practice But kadai kata kumbo Michelangelo udro ya kadur ha ka badum, but Ronaldo ulaban het ya ka bol ha ka badum. Ngihaban practice hado kata bangilong jana ha ka GM ka jungi. Balada kadai makana ha ka badum ngisung tu bagane kadai ka wan no blay na kadai no kusot. Amen. Bangin master vipet u Joseph u master ya ka skill ka jungo. Baru sedang naita ijing tray ibarit nakata ka jaka ka bagi himen ju gidan umyo ban korbar lot baro andre usupet andre wi ya kata ka jing bombit bambiang uang kamlong kum ni uai ya kata ka let's say ki instruction na ne ubatai ya kita ki himen kim pediang ka julong ka rukam malada fifi di ki bahem lada don babatai ki barit ya fi de finum pediang teng kimi kepala batai ki khonat ngap jar batai start ngi bala iswa ya ngi boyu benai batai de mapi dang taga silong kumta yang mengilak ham senior tading tam ngi ihang ni ba ulam master ya kata ka kam nado
kapor ka ba udang don ba itiki men ke jong u ban menta ula poi syakawai pat ka level ba kata ka long ba uyo ban trace non da ka kamla jong ha ka ying ka jong u Potifar but u master ya kata ka skill udah long perfect agi baro bodo tray janai ke baro u klem tray pungpang u Joseph utip bo dan kam yu blay tak kada utip bo blay u pe u tading tahu ngam kwa ban penmong yu blay ngam kwa ban syukur yu blay tak kada wala da ulong makana umdei u baklan ka Samson re u de baklan hakata ka man ka jang u baklan hakata ka willpower ka jang u bala wan pen shoy kat kani ka kentai kat kani ka madam la si kelas prison la sama ubi ka kamera kala pen internet yu ani u ong hang ni te la yap tat u her yap baru syak ni kata ke jan ngam tip upong jan kumno le si udang wan na kamera sum udang pong tang towel ru tip syano kali kenang sta ka kerdu thai tok please kong tip syai wong ladap ni te wong ka bha bangaleran ban ya ka bangan syak penleranya khamat jong blai bha ka penleranya khamat ubrio baru phet lang khoi ngangai nang ta kai ka beja kani ke madam kapertang tak ai sabat por kong ya wan lut entau jayo madam jayo ani tu Hebrew tu merau mud ban mle bi ijot yang Joseph la pet stay la ri la wat janya la di so sipang lewan dagi mud syo mle noi ke madam ong ap shua ong kamadang ap dawan so kurim jeng kaya tu yo Potifar kiu jing shit lep tapi wadi ban penyap no rei u klem dom ya kamadam wadi ban put pa klem ran mud ban bat yang ap keno bangan bat ngai pa ulade ban defend ya ladi ulade ban ya da ya ladi ulade ban tim man tla ya ka ka jing syang an ya tu nu kerat jong pa nu lok jong pa tanu sien pon bat bor ya Jos ngo syak bor ki sendrang mo ki kenthe sendrang ni te syak bat da kenthe sendrang wong ani tu uklem mong ta ule kom bam te wong to pi ong te to uklem ya da ya la di namar utip ya kane kawai de ublay ban ya da ya amen uklem defend ulang helpless re utip ya kane kawai bo blay ui ka jing sisha baru blay utip ya ke baro tadi hing tam uang ngam lelei u kontrol ya kata temper ka jengu bon sin ngimla ban kontrol ya temper don penbitarang ni bitarlang uni am usen syar ude manage manager u bala ban manage no ka yeng pa ha ka yeng ka jengu Potifar unang ban manage ulade u try lada de ban long minister mo bodi upet si upet ya ka hayeng ulade PWD minister PHE minister ulade upet ke human resource minister apa lo ta ka yeng ka jongwai ka jong Potifar ka food and supply ulade tip marwa upet ya ka bam ka di ya ka yeng ru na dong sedong biang nom biang ka bam ka di baru upet lo na dong sedong ka bam ka ong ba umdan syu batip ke lo tip lo Joseph but u Potifar utip tang tang ka ba un syu bam yel de tip syu ke lo IT lut ha u Joseph u de manager u trim tam u la ban control u la ban manage yel de u penjana yel de man la kasngi la penbitar bitar la da penrem penrem la kena benye dan kata ka jing ngorem u manage bo usen syar ya ladi hadin ta poi sajil jayo ngitip hang ta bo utrai bahajil ru utrai bahajil hadu bo tau nong apem biang pelat uni ai kam no uni hi bar hajil rem ulong ap bendi am ulong manager hajil ru manage presence di minister dan ha present ulong minister hayung Potifar di minister udan hangno kadang bagi attitude ke ju bo ulong minister manage baru syakri udai minister tading ta ka wi ka por lawan utaw nong ra khuri bo utaw nong shet kpu baga babal ge thu hang ta begini baro arngut ki po snil bandala po snil ubatai kata ke jing po snil ulet but mdai tang ba
triam kita ke utip ru te urung ata ka bendi uyui kini em ki ilong jangau kumnore ki kumnore ukli kai apa pensusi epi udan kataka human resource te la de HR udai kata jia dei para beriu em utriam do kata wi tu om boleh vi susi kumne ni susi bai vi wong yang wong ta ni ngapok snew ni mit am kam da tip ngam da yo jing shai wong ngapok snew ba kidan kita ki tenat lightly kila mi shlut benang ta ki mi so bahdin nang ta ya ki so ngali ai how to usiem knyot kita ki kelawan bang ngali ai usiem mudi tudin otom lelei wong lais ngi men salat nang ni usiem so reinstate bang ya kakam ngi jong me unsa thung miang ta kakam ngai jong me hadin tau ba unong set kepu bot dong te unang batai tu batai lem yang ngar kumno ong me phos niu meru ong phos niu ke nyaru nang ra ta ka sang nang abu tegi kepu kiwan ki sim ki bam ya tegi sim ki wan bam nai tegi kepu tu batai kum ta tegi lai teli ki kepu kata kamu melai sngi dei mela syas din bade kamet jong me sa bam ki sim nang mudur hin ai ka good news yang aku kata tading ta kaja si shat hikum ta ubatai ta jing pos new bau nong shat kepu usya penlim bau ta nong ra khuri ula yang buang ngandami nang ni em ngan sedi tu hau paro ye ni ke jingja tuang ong Joseph ka bau ong la dam ya tu ka bau ong saya tu lem yang ngadon ni bau pelat no yang henry dalalat ula klet bau Joseph tip udang don meng hajil hadu arsnem henry uklem domiru Yau ta unong rak huri namar babelai utip udai tang ubriu. Kababel ka omno la ka banget hau try banyak ka basyania haki briu tenting flak syania tanaki briu em latu briu set kelam susi. Kanu ada penifis set kelah rakti. Belas set kelah. Ndar set kelah. Set kelah ilok. Dan nahai samla dan nahai gidos dan ngalak syat kelah dan ini ki pastor ngilak syat kelah ki babon wisat kelah yang ni tambah kalong do kom tangi ngim syania hai brio la ka bangai hau try ban ya ka ba syania agi brio don ki sinrang tang ba ke samla am mutli no yap no nang plop don no yap le ka tu de nang enjoy de ke jingim tak da fi de ben im ong ade ben yo da ka miss India dalam yuk ada kata tu kesemla ka baik kat nong ni cis boleh ngi u tai han song pim day ban give up takai ka bajang ta ni ba Joseph control wat ya kata temperament ga jo klem dom klem bitar lane klem ngosi hiru da ka ba wong syania agibri wong syania outra arsnem hadin nang tabo blay ai ka jing pos new yau paro baru paro pos new bandala pos new paro khamnang yo thia udah bisu ukot ya kita kinong batai jong keri kita kinong le bertong kita kim tip ban batai kim snow tho ya kata ka jing pos new hadin nang ta kan mak klek utau nong rak khuri ngatan pisiem weu parlok upara brother mau bro udah naik bro udah naik hajil belai udah hajil God, what do you? Batai dah ni, vitip sim. Tu brother jangan mudan ti pojil. Batai ngaji pos ni ke jawit tik te. Sim ki God, what? Ki daya rush on ke tin ke jong blek ki daya mare what? But let's say what? Yau Joseph na kajil. But ndalawan ulit shift syai la dia ke babel ke ong bo dolong presentable. Bade heng tam ukhlem lek kum tu jatamat akhmat usim. Bahang tam udolong perfect buat hagar yamro. Hadin nang ta uang usim tiat ku ingin gijing pos dia. Baru yang hang tam kum unong sensyari te kum minister of dreams and visions. Kata department duk mentang pak dan tang bau Joseph udah kata department minister of dream and visions. Tanda yang ta ubat tai bitik. Wong ayu kita ki nyau teli kita ki masi ki besngai ki ki wan kiu nang ta adin ta ki mi ta ki masi ki isi ki baraiko ki bam kita ki masi kita ki besngai badin nang ta wi isa kita ki
Kalau nong besau po kene dekat ke ba pra ka ong bat kile tu hu ngilai po sneu bat ke jing po sneu henrei dan ubala ban batai ya ka baru Joseph ul ong haki ki jing batai kim dei ki jong ublei mo uang ya kata bagi jing batai kim dei mo jong ublei hati nang ta uripit ya ka jo anda habu yang akmat jong paro kene kalau nong besau puai kene dekat ke ba khat riu uang mi ya ka jo bat u Joseph ulai tu au paro mangawong henrei ublei un ajubab syapang ke jing suk jong paro wam dei mangawan batai kini ki jing batai ki jong me kita ki jing pos new ki jong me henrei ublei un batai uklam ong manga henrei ong ublei uklam yang bastat hang tahu dengan batai manga uai ka buram syau blei badeng ta kwa benong ye pi ya ka no ka kam ka pi le ong bet ujisu amen. Tanong no kakam, pirong kadukan, duai, ong try, Jisu, klamameng ngatip menganom lawan dia, mentagasngi. Wanom kerki, duai, amen. Kanong no kakam, ong baik bau de utrai, mendai manga, utrai, uban le kata, utrai uban penroy, lada, hakan igasngi, su pilih sayo, pidi jing dia kata gasngi, pim ladi, ong utrai, un pendai yang ala saya gasngi. Lasai ke sengirom ladi ong turai hanu benai un penladi yang mendai manga banganang mendai manga ngatriam mendai bagi ni kitiar ki biang ngadukan ke jonga mendai bagi tagi ai baro ngadan ni tagi customer ong bai utrai un irap yang amen uni wang baru wang ka jasi sya gumta ba on dah bu labatai ya kata ka jing pos new kai ba pos new Kiong bagi dan kita ki masih kentai ki barai ko bagi kita basneu ki lawan ban bam ya kita ki nyau kita ki masih kentai ki basngat ki bah lalik kiu shua ka babel ki tu ya kata bau la pos neu ru ya ka jing pos neu ya ka bagi dan nyau teli kita ki renjup sok kau ki balamet bat babha ki lami shlun hawe ujentang bat akmi sa nyau teli ki renjup sok kau bala terkang bat ki bala swai bat kila tangyong daga leer kami ngi kila mi shlun hap deng jongki bat kita ki rendup sok kau ki baswai kila ngut no ia kita ki nyau teli ki rendup sok kau ki babha bat kani ngai tu ha kita ki nongken suar henrei omdan balaban batai nga u ya tu uparo ya u Joseph sisien boleh osngo kata wong ubleun batai bu batai ong haki nyau snem kandan kata ka jing saiso Hagani geri. Bahadin ang tawang hadin kata ka nyos nam kanwan kanam sneo ka bahjur. Baruang mehaban manage ko paro mehaban le gani mehaban tong ibriu giban manage kat ini ka kam. Baru idea hang niru ketinggal jumplai ka ong ni. Ba wong mono balaban le kata. Dekat ka balai punyo lenong basau we dekat balai punyo ka ong ni. Bat kani kaktin kabha khmat uparo bat hakmat ki syakri jung ubaro te uparo laong halaki syakri ngila ban syam ya ubriu kat uni uba syong umensim ublai hu uparo laong au Joseph na ba ublai ula peni hame kani baro omdan syuk bala syempang bubastat kumame mame men long halor ying jonga bat daga ktien jong me on sanchari gibriu jonga baro ritang haga kets manga ngan long ubakam kraw halor jong me onda gum tau paro long how Joseph to kmi ngalabo ya me halor gri Egypt baro kawai bat uparo la law no igasati na gkti bola bo iga gkti Joseph bola benkop iu daga jan sai rendia bani bola bo igin jiksiar rendang jong bola pensyong iu ka kali ka baar ka jong bat kilay pertano haswa jo to dem ka khosiu kumta ulabo yeu halor kari Egypt baro kababal ke tu ingi hang ni ba nakata ka jing pot sneo kawan sisya ka jing urlong ba ndai tangata lemba ka ni ter ngi pi balai ba u kalalong u minister ka daw kalong bulade manit lupa na do kayeng jong kupa banang taw lade ban manit ha kayeng ka jong Potifar banang tau bleu kentiu suki kerdan gazu nama la syami u bolong janai la syami u bola ban chania dan tabu bleu kentiu sunan u baun long sunan unong sensyar hari Egypt borokwe banda abu layang kumu tau nong sensyar kai ka baca nengkong kibri ki wan rai ka pisa u ai ka jingbam
Lalu kapisa wong ai de ki merat. Kamrat kalau poi lu si Egypt, siapa ke treasury, ke Zongu, Paro, ai ka bam, hadin nang tam dan syuk kapisam dan syuk ki merat, wong ai no da ka jaka. Tading ta ki briu ki dia da ka jaka ban yo, ya ke jing bam, tiki ai lut ka jaka baro au Paro, ban hang ta wa da ke jing bam. Tading ta kapisa kalau poi lu si Egypt, kita ki merat baro khoi kalau poi lu si Egypt, ke jaka baro, layo kurup ayu Paro. But kumba udan nak iyeng ke jong pau penroy, kumba udan nak iyeng ke jong Potifar penroy, menta udan hari Egypt, bar hari Egypt ru penroy. Kumno upoy hado kata kekerdan, namar unang na kabarit. Unang na kay? Na kabarit. Tading ta kwa banong ifi, ublayam unum kerkuing isibon. Ukerkuing iswa na kabarit bu upet ngila ngimla ban manit siya kata. Ublay num kerkuri simiat ifi. Fi syakri ublay tunjuk ifi. Tading tahap bagi cing tunjuk giwana ke jim jopi pinyau kumno ya ka? Kababal ka umno bagi cing tunjuk giwan pinyau kumno. Pide benda ni umen sim jo ke jing kemen Jacob we ar ka ong ko para bangai wang u Jacob. To pinyau ke jing kemen sudah haba pihak hagi jing tunjuk ki ba bunchat. La tunjuk ya Joseph. La tunjuk ya Joseph ndai unyo ke jing kemen. But kata ke jing tunjuk em ka perang ya em bau long ubayai sya. Barang tala perang ya ka bau unyo long ubri ubakum no ubajanai buat ubatelibiang. Tadi yang tahu adalah Syam ya kata ke jing telibiang. Utrai ura asunan iu hakata ka position. Baka jasi sya kumta bagi men ju ukiwan hagawai ka sengi. Baung dalawan ban yang kita kihimen kiwan ban dem akmat jang upok seni ukun mal ta jing pok seni kita dem sisa. U Joseph tu lakalador mau kihimen te kum tu hiren jau. Wi tu ni ba he ni ba red ni ba deng ni ba na ni ba iduk red. Iso iduk du iwe. Nang takiawan lut teh enta. Bat hang ta ukhat iki syakayeng ke jong ule bahau ai ke taka bam ke di hang ta bekilas ngolengok ha kiong ni jing bah kan ni minister jong Paro te jing bah kan ngaba ni ai bam ai di ingi hadin ta upha no ong khilet no kan ula keli eng to gi thul adi upha henry hadin bula pha om ta utap do to luta ne uta ukenja khetli ha po we na kita ki jing song bat anda kila ayat katu kan ni kila komen bah kiwan be tu spai na din ki ai ap yang boleh jayu kenrat. Kau pilih itu jing tu nak kehing, kejung kenrat junga. Tu MB kem tu ngi. Hei bila ya tu. Kem mitu mene. Mem terang atat me. Kaya senang ikan roy try perang ta. Mitu me try. Kem tu renga. Tadi nanta habagi lay klim tau. Ngin talasi menta. Kau tu talasi pet. Habagi talasi sya lap yu tau luta. Tau kutelinta. Ni kiong kariu kamran. Kunrat le bahaya mel ai bam slap ya to pat snaying jongo. Wan sayem kunrat. Ni tekap kap trigai le adap. Kacing tieng kacing sirang ta fikir oh pai kam bai male akum ne. Hayeng pakmat jung Joseph lak pen idom jang ne podok nu snai bai ki. Riu pen i bite. Mai ki ham tam. Ukeli yang tahu dan untuk kupar dan kuparong top me siapa top boy Benjamin ni para bakado jeme kilat ladame dei sisa ko sisa ki wana lam to kuparo tegi bu benda tu dia bu benda lalu bu benda no ya Benjamin lah pelat kita kilatnya le sayeng kuparong saya Benjamin ulah balu siam satanya ulah ya mantau ni kuparong beli jayu ong ni tip se mano ba tap ni ni te si para siang ikan mele kata Henry kilap talasi kilap te baladon to lutang ta po te we nak kita jing ba mang ni te dau kilap keno ingi begitu te de hinta kelap hawan senani pi kupa meli hajar menta hable hajar me pi kupa temen Jacob te kapol temen hable ngong hable ta ya let ta baro sieng mandalapoi hang ta te hadin nang ta u Joseph open pau ia ka jing sisa wonga de Joseph ladap hang talite kiken mau flashback memory chadien ani kiken mau
ladap lagi yang laut. Maaf baju. Maaf yang kerat kikan mau kum no bagi tap try yang tu boyu. Kia nyan yu kum no kia kia keruat yu try kia tap tu buat selia yu. Kikan mau lu te flashback memory. Ladap tadi yang lawai ini lakut ni hang ni te mantas ni te ladap tadi. Henry Joseph orang ini kentian. Ladom ulah peni kecing dom. Tang bah bok kada nuat cu yang mesti tang kecing it dah. Tak dah uang hatu kelenong ke basan po. Kada khot war po uang. Pipi temu ke ban pen snew nga Henry bleu temu ya kaban pen bah. Kani kecing ai nuk sa junga ya pi kani ke sngi em kan mau kani ke we mentam ngi nang don ha kani ke pertayam ya ka bangi haban manit sila di. Amen. Baladang ngimla ban manit sila di hai ni haka ying ke jong uprotifar kani ka perthai ke dei ka ying uprotifar kam dei ka ying ke jongi tamun hagi ke berit ngi hap ban long bet ngi hap ban bet bat ubriu ngi hap ban bet bat ublei tading ta habab hi ang bangade syakri jong blei Lada fidan karam ka syak wat jubam kata ka di ka wanengkong. Da pila ban siu no. Bala pimla ban siu duai. Ba pila ban siu. Amen. Dan kibriam kidan ram sibon nrei ki penia ni bangang ariu blei kom tam ju siu karam ju ki wei bam be pista ki wei. Katam lada fimdan ban kontrol ka pisa pinomla bandrung syakatai ki syajar snem ya ka finsen syarla madukres. Tagadi kita am lada ubriu dan ka briu da kimla ban manit hakane ka ka bentaro. Haka jinge shongka. Pitrai finyo bandrung syakata ka millennium rule nginum yo. Pisa habri ya ka hab nang ban kontrol ya ka jingko abrai. Ngihap ban kontrol wat ya kajing bitar. Ngihap ban kontrol ya kata kajing susun ya ladi. Bun sien susun bi ladi. Nim dan bait yang Nim dan bestu yang Nim dan bepet yang Fidan mengatam hinum lak benrung satai. U Joseph u klem susun ladi. Wala la syak penrem, la syak kenok, wala la syak kentat ru klem susun ladi. Wong blei wi yang. Amen. Lada melak ban sensyari ladi. Kau yang film dia bengin sensyari tu kisut kita li hadian. Lagi melak ban sensyari ladi. Ina melak ban rung syakata ke millennium rule ya ke bengin sensyari lam baru Kris. Ngangai bau Joseph jutiak sengi. Ubri wajai tu umpoi sebeneng. Ubri wajai tu man syakri ublai umpoi sebeneng. Sisi sendi ni bro istiu la thaj te. Ni dia tiak nama bro isgi. Tiak si sgi plop istiu. Ar sgi ar benai senan. Lai tayo. Si teng senem. Sau tayo bro si senem plop. Lada pep je seng si benai bro si senem lakut. Si ong bo blai jungi te wong ni ta. Isn ai. Henry wisnay mentala da fil continue ya kata bajai tu unompoy siya katay ke jinsen syar ka ba siya jasnam. Tadaw smart man skriu blay. Amen. U Joseph ju pep utray man lagas ngi takadaw ju ay excuse ngi kasi teng em le tray hing briu si phang la yap mama si phang la yap kutaw jong kutaw. Ndi ba jan ete teng kumi kupan ai sei taman yo excuse men pej belam bet hari la jong de men lemon ngi haban trai kam shitom ngi haban trai doi yap bet ban haban ngi trai kum tau blay ong good u adam udan hai khperadan utias ngi ulai u adam u blay u boy adam wat udan khper u blay haban trai ka jing trai li ka ba e do de jung adam hab trai marwai mdan nong bela ban yak but lang u nadien. Trai marwai kat tamu komplain dah wong melelengan trai marwai. Kau macano tunong yarap yang ni tunong rak mokhiu sino tunong rak
Kulewat utrai maroi wai kerteng maroi kajing start jung Adam perkat tang wi sentiu si wong ni nai kerteng wai ni unyop pelun uni pite balik dan la kajong kerteng ni ping la kajong kerteng untip i balik rompat dan kerteng tu kapor usnahi balik rose balik rose oh yeah rose dan sini mix patep taka mix ru mudiu taka mix nah adu ini mix rose are perkat pi tamu perkat chua kat no ni ke jabieng ju try ani kum tu kat nam tu ke jabieng ru hanre usyong mik perkat dengan IDA ini kerteng ini ya ini rupa tip tu ni duai what is this I know DA. Oh, selah. Padan de kerteng selah ru de kepor. Berkat vi. Ngi mentabaro bela ni ladap ai kerteng lupa Adam de. Ngi syong kata. Tentang dum lap tentang tip ru hawat na dah. Napa ensiklopedia. Hawat na dictionary ru tentang. Tagadi kata Adam berkat vi utreis tam. Tadeng tam. Bau belai, ubuk you, keperedan udah try. But anda habula try upen yot tia you, upen slek yot tia jai. But heng ta anda ulah kendit ui dengan ni Gabriel. Kayak gini. Upen itu kumangai gini ro. Hadirin tahu kan ni Gabriel. Kasiing jonga kedok jonga. Flesh of my flesh and bones of my bone. Are Gabriel jonga. Kami nu anda habau brio utreistam uyo kejing jatat. Uyo bandrung ru sya kata kejing jatat kejong ublay. Ulah treistam ublay pentia penyo tat. Ba udah kerku ya uru. Nagai brio. Bagadai kata habang itreistam na mentau Kris. Ngitreistam ublay penyo tia ngi. Ba undang ngilapet ya kemat jongi syatai haga millennium rule ngini dan baru bait jongi. Amen. Ngindan baru bait jongi mdai syu mangi marwai ngi peja ka khamat jongi ngi kombo Adam i ga ngiru ga bangi peja ka khamat ngi u Jisu face to face markmat bau Jisu mdai busun syar kumbangi perkat itu sebenang ngi lom uni ha ka tu ka dok ka jongu ka tu ka dok ka bau lami ipat na jingtap da ka tu ka dok ya ka balak ban kta ayo ya ka bangi lak ban yu i yu ukren ngi ngi face to face yu kata kadai kaban saja tadi tang haban im lupa kum hangtai habang ngidang im hagan ka percaya ka bamenta lalu ngi feel nang ni ngilado walau medur bangin sayo saya pet ya kata ka bahadin mdan ka jingya pet ngin saya pet pat wanom ngan saya pet pat namar fila pet lupa mentah bal video snow ai ba kata ka jio snow jong pi kam dei ban long tang ka jio snow ri tu dah kle lang no se aga ne ka ski rengkat ba ka jinget amen trestom pihak ban control pihak ban sensyari ladi tadeng ta jing pen pau ka lenong ka ba san ka khot bi shipo ka ong wong no try jing pen pau san shipo ba pelong yiki kis im ki leng do hau blai jongi bat kin sensyar ha ka perthai kani ke hajar senam kamdai sebeneng kadai hang ni khandawi amen ngin sensyar le madu Kris uji sun song na Jerusalem sensyar ya ka perthai ba un sensyar dauding sensyar nar udai dictator uban dictate mdai pat uban leben mdai ubam hak henry ubahak un sensyar ga jing khoj un sensyar ga jing kemen ga jing tengen ha ga jing sok dauding sensyarnar ong ketien ke jong blai fikwa bani sensyar la madu Kris sensyar ndo menta shaila di amen what you bishni what you learni what you kwa raha what you kwa lalot what you compete berkiwai ni compare berkiwai what you penseriem what you nujor di berkiwai tetapi kwa bani compete baladi amen dalam mentah vio max nriu po nga compete ili balai sim snem la nala kadai
Kan next exam ngade ban yo propo. Amen. Mdir bagi tai ki yo ngarang hab yo em dei kum ta tada pi biduna ai ba phin compete bad iladi. Amen. Tada pi phimla Tristam ai ba phin long kum Michelangelo, ai ba phin long kum Ronaldo, ai ba phin long kum Joseph. Amen. Uyui utip walada kalong shisha kata ka badum makna henry utip ya ki shisha baro. Umpat yoi henry ulanget baru utip ya kata kawai ba utau basen syari u ba utau blade jeng udai ubu yoi wat ya kata beri. Buru ngamla ban leri nakmat jong tau bu yoi namarngin don kami u bangangai tran kerkuingi kini kesengi. Amen.